Mynha ka 9 tarik u bnai September 2024, ka seng jong ki nongñiah kali tourist taxi ka jylla Meghalaya hapoh ka shatri jong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ki la pynlong ïa ka jingïakhih da kaba teh lama ïong ha baroh ki kali kamai tourist kiba kamai hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Bad kane ka jingteh lama ïong jong kine ki kali tourist ka long shi bynta ban pynbor ïa ka sorkar ba kan lah ban teh lakam noh ïa ki kali tourist kiba ju wan na shabar ka jylla ban ïalam ïa ki nongjngohkai pyrthei sha kane ka jylla ka jong ngi, namar ba ka ktah shikatdei eh ïa ki nongñiah kali tourist hangne hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Hynrei tang hadien katno katne por ba kine ki nongñiah tourist taxi ka jylla Meghalaya ki la pynlong ïa ka jingkhih teh lama ïong hapoh ka jylla lade, hynrei tang mar ïa leit buh briew pat shapoh jylla Assam, ki lah ban shah bat noh ha ki katto katne ki briew hapoh Assam, ban dawa ruh ba ki dei ban weng noh ïa kine ki lama ïong lada ki kwah ban kamai ha kane ka jylla Assam ka jong ki. Kumta ruh kine ki driver nongñiah kali tourist Khasi kim banse ban pynjam bad ban weng noh ruh ïa kine ki lama ïong kiba ki la pyndait hapoh ka kali ka jong ki, kum ka dak ka jingpyrshah ïa ka sorkar jylla kaba la shah sngewbha ïa ki kali ba nabar jylla ba kin wanrah ïa ki tourist sha ki jaka jngohkai kylleng kylleng hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Bad kaba la ktah ruh ïa ka kamai kajih jong ki nongñiah kali tourist jong ki Khasi ka jong ngi. Kumta ruh lyngba kane ka videos kaba ngi pyni ïa phi hangne, bad ruh lyngba kane ka videos kaba la saphriang kylleng ka social media, ngin ïohi ruh kham bniah bad ngin ïohsngew ruh ïa ka jingïakren ka jong ki ba kumno ki kynhied bad ba ki kren ïa kine ki nongñiah kali tourist Khasi ka jong ngi, bad ban dawa ruh ban weng noh ïa kine ki lama ïong lada ki kwah ban kamai sha ka jylla ka jong ki. आपका मेघालय गाड़ी है, मेघालय में प्रोटेस्ट हो रहा है, ठीक है, लेकिन ये आसाम में आके ब्लैक फ्लैग लगा के क्यों, क्या दिखा रहा है, क्या समझा रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ये ब्लैक, हाँ, ये ब्लैक क्यों दिखा रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। हाँ भाई, ये ना सुनो, एक मिनट रुको, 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 रुको। ये जो तुमने, ये तुम्हारा मेघालय का है ना? हाँ, मेघालय। तो मेघालय का है, तो ये तुम आसाम में लगा के क्यों आया है? फ्लैग का मीनिंग ये आसाम में है ना, क्या मीनिंग है? मीनिंग क्या है? फ्लैग का? बोलो, इधर देख के बोलो भाई, इधर देख के बोलो। हम भी मालूम नहीं। तो क्यों लगाए? फ्लैग क्यों लगाया? क्यों, किस लिए लगाया? किस लिए लगाया? अरे, ब्लैक लगा के आसाम में क्यों आया है? किस लिए आया? खोलेगा वो बात, ठीक है। नहीं। बिना मालूम नहीं, ऐसे कैसे लगाया? कैसे लगाया ऐसे? कौन लगा दिया तुम्हारा गाड़ी में? अभी तुम्हारा गाड़ी में हम लगाएगा, बस्ता वस्ता लेके आओ तो हम इसका गाड़ी में लगा दे, इसको मालूम नहीं है, हम लगा देगा। हम लगाए हुए हैं। हाँ? हम लगाएगा। तुम लगाया ना, किस लिए लगाया है? नहीं पता, ऐसे लगाया। क्या बोलता है? तुमको नहीं मालूम, ऐसे लगाया? कोई ऐसे लगाता है क्या? फ्लैग का तो मीनिंग होगा ना कुछ। कुछ तो मीनिंग होगा ना। क्या मीनिंग है? मीनिंग क्या, बोलो ना। हाँ? खुलो अभी। ये तुम्हारा मेघालय में है तो मेघालय में करो, अभी आसाम में आया ना, आसाम में किसको दिखा रहा है? आसाम में ब्लैक फ्लैग नहीं लगा सकता है। आसाम में black flag allow नहीं करेगा हम लोग, ठीक है ना? मेघालय में करो, ठीक है? तुम्हारा मेघालय में करो, हम लोग का कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है? ठीक है, आसाम में मत करो। तुम इधर में आके ब्लैक फ्लैग हम लोग को दिखाएगा, यहाँ से पैसेंजर भी लेके जाएगा, ऐसा होगा? हाँ? हम लोग का मुंह में ये दिखा रहा है और पैसेंजर भी लेके जाएगा और बोलता है आसाम का कमाई नहीं चाहिए, तो क्यों आया है आसाम? कमाई है। आसाम का कमाई नहीं चाहिए तो क्यों आया आसाम? आया है कमाई तो। तुमको भी कमाई चाहिए, हमको भी चाहिए, चाहिए कि नहीं चाहिए? तो ब्लैक का मतलब क्या है? पता नहीं। पता नहीं, ऐसे लगा लिया यार। हाँ।